Ngi pdiang sngewbha ïa phi baroh sa shisien pat sha kane ka channel ka jong ngi bad ha kane ka video ngin peit ïa kine ki post kiba dang shu lait thymmai hapoh Shillong. Subscribe ïa kane ka channel bad turn on your notification bell ruh khnang ba phin ym duh ïa ki videos kiba ngi upload. Phi lah ban follow ruh ïa ka Instagram account ka jong ngi. Ïa kine ki post la pynlait da ka Meghalaya Public Service Commission lane ka MPSC mynta u bnai 2024. Ki kyrteng jong kine ki post ki long kumne: Excise Inspector, Primary Investigator bad Field Assistant. Ka last date lane ka tarik kaba khatduh ba phi lah ban submit ïa ki applications ka dei ha u 20 tarik bnai January 2025. Ka post Inspector of Excise in the Office of Commissioner of Excise ka lait 12 tylli, ar tylli unreserved, saw tylli Khasi Jaintia, san tylli ki Garo bad kawei ïa ki other scheduled tribe lane scheduled caste. Ka age limit lane ka rta kaba rit duh ka dei 18 snem bad kaba heh duh ka dei 27 snem. Kan don ka upper age relaxation haduh 5 snem ïa ki scheduled caste lane ki scheduled tribe candidates. Ka salary lane ka tulop ka dei pay level 11 jong ka revised pay structure. Bad ka educational qualification ka long kumne: phi la dei ban pyndep ïa ka graduation ha kano kano ka subject na ka recognized university. Ka post Primary Investigator lane Computer under the Directorate of Economics and Statistics ka lait 18 tylli, saw tylli unreserved, hynñiew tylli Khasi Jaintia, hynriew tylli Garo bad kawei ki other scheduled tribe lane scheduled caste candidates. Ka age limit lane ka rta kaba rit duh ka dei 18 snem bad kaba heh duh ka dei 32 snem. Bad kan don ka upper age relaxation haduh 5 snem ïa ki scheduled caste lane ki scheduled tribe candidates. Ka salary lane ka tulop ka dei pay level 5 jong ka revised pay structure. Bad ki candidates kiba shim ïa ki subjects statistics lane economics lane mathematics lane commerce kin sa ïoh ar tylli advance increments. Ka educational qualification ka long kumne: phi la dei ban pyndep ïa ka Higher Secondary School Leaving Certificate bad phi dei ruh ban shim ïa ki subjects mathematics, statistics lane economics kum kiwei na ki subjects. Ka post Field Assistant under the Directorate of Economics and Statistics ka lait 31 tylli, san tylli unreserved, 12 tylli Khasi Jaintia, 12 tylli Garo bad ar tylli ki other scheduled tribe lane scheduled caste candidates. Ka age limit lane ka rta kaba rit duh ka dei 18 snem bad kaba heh duh ka dei 32 snem. Kan don ka upper age relaxation haduh 5 snem ïa ki scheduled caste lane ki scheduled tribe candidates. Ka salary lane ka tulop ka dei pay level 4 jong ka revised pay structure. Ki candidates kiba shim ïa ki subjects statistics lane economics lane mathematics lane commerce ha ka class 12 kin sa ïoh ar tylli advance increments. Ka educational qualification ka long kumne: phi la dei ban pyndep ïa ka class 10 lane ka matric bad phi dei ruh ban shim ïa ka mathematics kum kawei na ki subject. Phi dei ban nang ruh ban kren bha ïa ka ktien Khasi lane Jaintia lane Garo. Ki candidates kiba long eligible bad kiba kwah ban apply ïa kine ki post phi hap ban apply online lyngba ka website jong ka MPSC bad ïa kane ka link nga la ai hapoh description jong kane ka video. Ka official notification lane ka official advertisement ruh kaba la pynlait hi da ka MPSC nga la ai hapoh description jong kane ka video. Te phi lah ban download bad phi lah ban pule hi ïa ka.